Kasting long komisionong yo maulong kalalum lalang ya baro kilong kumi chong kasinong nakabanta ban mi syakmat ban pandam jur yu barjala ubalatip kerteng kum uvir bahadur thapa ubala penyap ila kalok kejong u kan nisha nong ban men haka arpnul tarik nolur ajar puar hapa ham sim kasting long kumi kaladawa nakibor chong ka ain ba yau te ubrio trangsnam ban set sijing em ha patong lani ban sdin yo u how talai pasi knang ba kiwe pat kiril trangsnam kinum no chu ban ne kiwe pat kiriu kan thei kumala sale ya kanisha Kai kebangi belong yang meeting kalong kebangi don kejeng sofia na kebentakan yang jengcia ba une ubir bahadur thapa ula penyap ula ot lendang ya kawe na ki khun samla jungi ki bedon hang ne hapo ka shnong jungi tengi dap shisha da kam sim ka bas sofia ham tam ngi kum kaliang kilong kuni ka bangim sngula ban medur ya kini kejengcia ngana kalian junga ha ka ngi kafuan iwe ikong ibanang te na po pams im iya thu bakadon ko ka khana bana po ka shino jumpi ka ba lathia lang katar madan bat ka bala lang kin ka snam te ngala le na re hanta balik pe bat ngi shem da shisha ka long ta ka ba uladung ya ka lai jaka na ka po uladung na ka terpeng uladung na ka ne ka ngap ka jungka ulo ot yu rendang ka de da shisha ka jing itrim kadai shisha ka be ishir kai ka bangi ngim sula ban mudur kham tam na kaliang jungi kum ki kemi ki badon ya lagi khun hayeng te kum karai ka bangi la shimenta ka jannet ka long ba ngila rai penrem yo ni brio da ba ka bor jo ka ain kan subha ban pelaj suk yu